Yau blay nam ta kani kesi bakarpang bal ai hangi kum ka balang khamtam kum ka KJP assembly hi brak kuwei tinga shim kani ka bu ban ai ku blay women sunday kasngi blay ka bakarpang nam ta kan thai ya phi iwei pe iwei aban kasngi ka long kasngi brak jing ka khui ngi barok ka jing roi ka bang ila pang krek ka kerting jing wan jinga utrai ya ka bang ala shim rangkat ka jing pan jing beat nai samar music bat balarwai da ibadah pendak yang rentat yang ngai kubleru ya jeri majala marei balakloi ban tem mingi na kesur namtak na gajing ruai bat ngapan mak na phi namatin syam shibun kijing bakla hakapor bingi ruai ya kan gajing ruai sing bawa nam thewi kilat tuni habang iya'y kumha